kumba prangut ki suba badai ki thakot jong ki seng lehnoh terik I Taliban bat ka Islamic State kila Shah pyniap bat Shah siat ha ka jingele ka Bolochistan province Pakistan balamiru ki jingkeno bat ki jingkentho bajur nakate ke seng lehnoh katanat yakun lehnoh jong ka ri Pakistan kala pelong artili ki jingle tur thama shaktem ki lehnoh ha Bolochistan province hakabala yu iru yaka jingslor jong ki shipai ka ri Pakistan ki balalaru ban pelaj em yaki beriu bashar abor shaktem jakari jongki lehnoh bat hakani ka jingle yakun jongki shipai kila yoru ban korup shibun ki tiar siat bat tiar yale henry wat hapedeng ka jingjop jongki shipai ban turthma persha ki lehnoh hakate kari kala miru ka jingkentho nakate ka seng lehnoh ka terik I Taliban dakaba kamru baki bor jongkari Pakistan ki bore ya ka jingsha dakaba pen pawru baki beriu ki bala ja de ki benai menchua ki dei ba la sha keno lehnoh hakate ka jingsha siat jongki la sakiru bakari Pakistan kalamat ya ka jingsha siat ki bajur hadin bala kunno ka jing yakut sange ya siat hapadeng ka sarkar bat ka seng lehnoh terik I Taliban hau benai nai weng jong usnam baladap hakaba ka jingkiu jong ka jinghyar thma kileno kala long kumba prapulai percent tang haka shibenai bat khandai khandai percent nakani ki jingjia ki dei tang ho benai nailar kari Pakistan mentakamat ki jing e kapa kraw na ki jingkiu ki kamleno kabala kta ya kate kari bat ki jaka bapher hakaba ngi laru ban kedau shai bakumno kini ki jing e na ki kamleno ki ktaru ya ki riba marjan bat ki jing shingan jong kiri ha Pyrthei hakaba ngi laru ban yos ngo na kiriu shempang na Bolochistan bat ka jingdon kam bat ya trailang bat yakun bat pendu ya ki kamleno bante la kam yakum kini ki kam lehnoh ka sarkar Pakistan kala dan kamru ya jingya keren bat ra bat kiwei kiri ka Pyrthei halor ka jingroi ki kam lehnoh ha Bolochistan bat kiwei ban shimru ya ki senjam ban pelong da ka jingya keren ki jingya merjing mut ban poi shakathong bat yakun ya ki kam lehnoh pada pedang ki jing e bat ki jinjar ha jing yakun thama ki lehnoh bat shipai ha Bolochistan kala longru ka badon kam ban pen pau shaka Pyrthei ban yengs kem ban yakun ya ki kam lehnoh kilinti nang ni shakhmat ki long ki ba e henrei lingba ki jinga trailang bat ka jing khoi ka don ka jing kermen na ka benta ka lawei ba pharnai khamtam ban pendu ya ki kam pintriam bat ki kam lehnoh